Kibait bat kibatung sentiu kin pet ya kani ke video kaba menta. Ki sentiu kidai ki jingtung kiba hajan ya ukun menreu. Ngibu ya ki ha ki baranda ki jongi ngitung ya ki ha ki keper ki jongi bat kini ki sentiu ki juai ka jingkemen yangi ladangi long perlok batki lada pisngosi haba pipej iki sentiu pitung yaki pisumar yaki pinyo ka jingkemen ondaki laphu nginjus no tenat ru ban lekai haki jaka badon kini ki sentiu ban sondur ban khet yaki pu teng ru wat bantu nah kajaka bagi tung ki beri ladangi yo iyo no sentiu ubangi itenat lada pipet yo sentiu habau pu ukup karong kaba itenat hado kata-kata bat kapan kan mau yangi ukun menriu bakat bangi dang pu kini ki sentiu ngimdai ban penleno ya kajing kerhu kaba ubelai ula ayangi ngin im baha ngin pho baha ngin le baha kat ye ki bala ban le baha lada kajing im kajungi kalong kumta nganget ngikup kumbau sentir ukup ki pho ki bunrong ngikup ha kajing im jongi man la kasngi